Ka samkhamti harangkat ka jintrailang bat ka Kripa Foundation De-Addiction Center for Juveniles, Kripa Victoria Senior Citizens Home, Kripa Foundation Bethany Hospital bat ka Meghalaya AIDS Control Society. Kan penlong ka medical kam hakabaya de kumno banlait na ka jingkerni nakakiat berudrok. Ka jing penrung kerteng yaki kenthei balaplat 100% snem karta. Banyo le syong haki yingri temen baru ka jing aidawai bar ka jing semar ya baro haka katsau terik ujamang arajar arpuar ha samkhamti parking lot ha urkaliar uba sambor lang dingdo ubade utrai jong ka samkhamti habai keren berkinang tok kubor hasilong pers club ulong baka jing shim jong uye kene ka senjam kalong bai kumno ban pen paipat yaki bala kerni ka jing di ki basniu sya ka jing im ka batamai ulong baka jing jelei ki bangop ha udrok klasar kei kumta ukwa banwan rabiang ka syongsuk haki ying kisem bat ki kmikik pa ban penlong ke nega free medical kam namar ka jingjelai ki bakerni ha udrok kam tam ki khana ki bahapo khat prasnem kalalong ka ba iting shushu ulong ba ka jing penlong ka free medical kam hak te ka jaka kalong ba kino ki bakwa banya selok ne wat jing arab kin sngo shngain namar ka te ka jaka kam de ka babun brew ne ka ban ti pait ba haba jubab e ka jingkali la to ka jing penlong ye ka de-addiction ne ka jing arab banlait ne ka karni kum kinong dikiat kamlong thamula Namariela de utre hakane ka jatkam basam ulong bakam judon kano ka jingman slur bandi klem jingkhen andre habadi ru di danang harangkat ka jingkit kli yala ka ying kasem ka kam bat ka kamai ka ji ka pham bangi wan ni kalong bangi mut ban ai kini ka free medical camp ka bangi la ya mirjimut lang mentala arbanai tam ka de ka medical camp ka khami pher ni ki medical camp namar na lor jung kini ki jeng check up ki dan ko ka bolong kongsan ba ka jing bagi kami pa manta kani ka juk kisham kani ha ka de bagi drug addicts ti kani ka medical camp ka bangi ai manta kani bangi ni counseling hiki drug addicts especially juvenile kiti bilang kena ti Shen ka Kripa Foundation tu kan supply tu ka de-addiction center jungki for juveniles but kan sedang ka program kani ka detoxification ru kani ka way ni main program kani ka free medical camp ti kaphang bakongsan ni bingilia yakni ga free medical camp hangni apo premises jong kasam khamti kalong ba ngi kwa ban keep it very secretive ba kitu ki khna ki bawan there'll be absolute privacy in dan batip ru iki bikiwan hangtu kaslong bait tangka ji kunduk lang bai apring jongki bat ki doktor tapi hak ban stu ba tenteng kum kini ki camp medical camp kamtam ka badai ban address ikni ki drug addicts sedang ilia hai community hall jong ki snong jong ki kentot mah ang kasim jing ba ki bikin wan markan sa arise katuga stigmatization pikir kin sulit rani ban wan tidak kabangi tim ablang pada kini ki lightly ki ka Kripa Foundation ka Max bagi doktor jong Bethany Society ngilik lang ti apo sam khamti parking lot jong institution din tingi promise ru iki bakan dan bagi absolute privacy tatai di tahu kande ha khat saw trek news ni jan banwan kapor kande ne duk khandai beje men stap ado saw beje jan miet bat ka control bet bar khoi ki shnong ki bahap po shlong sti you drink responsibly na that's motto mo not to get means not to too much of everything is bad na